Ka KSU nong Thamai Circle hakasan tere unai luar araja arpusan kalapen nong biang ke jingken raya ki kot kisla jong ki nong trai bar jala hakish nong hakathan nong Thamai. Hakani ke jingken ra la yok pen pai no ko mashispa arpongut ki nong trai bar jala ki ba klam kot klam sla. Kaseng kapen pau ya ke jingbitar ya ki brie ki bawan ra bat pen trai da ki bar jala bat kapen I bekim sunyo ya ki kendon bala patha da ka sarkar lengba ka tanat labor. Laong makini ki brio kim dan satia wat ya ka police verification ru bat ka seng ka penparu ba ka jingdan ka infiltration gate ha bernihat ka dai tang ka durbula namar ki brio klam kot klam sla ki nang rung nang mi lan man la ka sngi kumta ka seng ka penpau bakan yai khan ra bet man ka por haringkat ka je tre lang ki dor bar snong ki seng samla snong bat ki seng kan thai ban penher krat ya ki barjala nakaliang jong ka KSU no Thamai Circle menta ka sngi adin ka jing yo kubur ka jongi ya ka jing wan jong ki barjala ki bala sabe na asam bun ki bla poi sa ki nong ki thang ki jongi kumta menta ka step ina yai bro awi ka snong ka thang jong no Thamai ha ko ka lik ki kam jong ka KSU no Thamai nila lek ban andra ya bun kli ki jaka ki bangila suba ba ki don ki ni ki brio ki bawan nabar klam ki kot slai babiang barakani ka jing khandra ka jungi komba shispa arpongot ye ki nong bala barjala ki ba klam kot klam tla klam dan police verification klam dan EM bla yo rung chani ka jala jungi chak shnong ka thang jungi kumta ngila pan phai no ila pha no ki mardor bikin lek no sha ka jaka ka ba ki ban ki kani ka kubor na kala jo circle sha baro ki nong trai ki ba trai ka khab construction ni nakapor ni lakarpat ya pi bunsin ba pide ban da penbiang ya kikot isla khamtam ka police verification ka bawat nakaliang ka police department nakaliang ka home department du kila ai da ka jingpha ba pide min penbiang ya kini kikot isla mereka adu kini kisni adu mentak asngi du sispa arpongot kita kinong trai barjala bawan kham dan kini kikot isla ka ba penlongo ka pendam benditar ni kumti dekat kinong ilam jakaseng ya ka jingle kuman jong ini ki try ki bateri for construction ki ba khambut nti ki don an ki ba ka sarkar kala penbit penbiang ba ki di benle ti kumta na kaliang jo kaseng kamdai jang kasing ka belungkong mre na kapor na kasni ni juyat ni ju pet perman ni ju khandra kapor bi don kam mene kasni ni snat ka jing kat ka jing don lang ki no kam jo ka dorbar snong ranja sang samla ranja sang samla marating nongkit kam snong marating sang samla lumia blot nongkit kam jaka snong lumia blot sebelah ai lang ya ketika mon ka diang ya seng bangi yo ban penlong ya kan ka jeng khandra ka jongi kala long ka job bat kum tanang ni sakmat ru nginang khandra susu lada kini ki diu ki baterai ha ki construction kim penbiang ya ki kot islah kim penbiang khamtam ya ka police verification namar kalong kai ki borda ka jingma pat ya kajat bendri ko jongi hibra away Habatin pej bahagi ki shop plus F Ka plus F hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya